To, nga nang set ryndang ruh ki ïa sngewbha. Ki Prah Spah Pule sha nga, kan nang set ryndang ruh. Tang ba da ïa sngew ruh, ngan pyrshang katba lah mo. Da ong ïa pule la jong ruh, ki ong treh ruh, Prah Spah nga to ngan ïarap beit. Katba phi phah ngan ïarap beit tang ba da lah shibun ngan set ryndang. Ka shong na phi kiba phah mo, namar ba nga khlem pat thiah naduh mynnin haduh mynta. Khwai dohkha ha ka pung dohkha jong i Kong Grace Dkhar, ha Road Surok National Highway, Shillong sha Nongstoiñ. Haneng PHC Kynshi, Nawan na Nongstoiñ. Tarik kane ka 20 tarik August 2022. Un pynsdang khwai naduh ka por 8 baje mynstep haduh 3 baje janmiet. Ka bairung ka dei 600 tyngka shi riewon. Ka prize ka dei, ka long kumne, nyngkong ka dei 50000, ba ar 10000, ba lai 10000. Nangta kyndon ruh ki consolation prize 30 tylli ha ka dor 1000 tyngka para marwei. Kyndon ruh ka lucky draw ha kata ka sngi kaba nyngkong. Pynïoh 10000, ba ar pynïoh 5000, ba lai pynïoh 2000, ba saw pynïoh 1000. Ka dor tiket ka long 70 tyngka kawei. Ar tylli ka long 100. Nalor ki dohkha ba la don lypa, la dep thiah lypa biang shi kwintal shiteng ha ka 3 tarik August 2022. Ki kyndon kin long kiba ju long ha man la ki.